Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, ka jingpynim, ka jingïeit, ka jingisynei, ka jingkyrmen ka wan tang na U Trai Jisu Khrist. Ka jingïeit, ka jingkyrmen, ka jingpynim ka wan tang na U Trai Jisu Khrist. Bad ha ka jingpule kaba nyngkong ngi ïohsngew ba u Isaïah u ong ba ki khun jong nga kin pynlong ïa ka templ ka jaka ban duwai. Ka jaka ban duwai khnang ba ka jingpynim, ka jingïeit, ka jingisynei jong U Blei kan hiar ha ki. Hato ma nga ma phi ko hynmen ko para, shisha ngi pynlong ne em ïa ka ïing mane, kata ka ïing khuid ka ïing kyntang ka jong U Blei, kum ka jaka ba ngi lah ban ïoh pdiang ïa ka jingpynim ha ka jingim Khristan ka jong ngi, ba ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingïeit kum ki khun ki jong u, kum ki briew kiba shong kiba sah tang shiteng por ha kane ka pyrthei? Hato ma nga ma phi, haba ngi wan rung hapoh ka ïing khuid ïing kyntang ka jong U Blei, ka ïing mane ka jong U Blei, ngi wan ne em ban aiti ïa lade ban ïoh ïa kata ka jingkyrmen ka jingkmen tang ha U Trai? Ngi hap ban kylli ïa lade, ïoh lehse ma nga ma phi, ha jaka ban buh kata ka jingkyrmen ka jong ngi ha U Trai, ha ka jaka ban wad ka jingïeit na U Trai, ha jaka ban pan na U Trai ïa kata ka jingim, ïa ka jingpynim jong ka jingim jong ngi, ïoh lehse ngi leit sha kiwei pat ki jaka, ïoh lehse ngi leit pat sha kiwei ki briew ne ki jingthaw jong kane ka pyrthei. Ngi dei ban kylli lade, ko hynmen ko para, haba ïadei bad kane ka jingkylli. Tang ma nga ma phi marwei marwei ngi lah ban ai ïa kane ka jubab. Lada ngi lap ka jubab ha ka jingim ka jong ngi em, te ngi hap ban pynkylla, ngi hap ban kylla ïa lade mynta ka sngi. Ngi hap ban buh noh ïa lade ha kti jong U Trai, ha kjat ka diengphna ka jong U Trai. Ka gospel ba mynta ka sngi, ko hynmen ko para, ka ïathuh ïa nga bad ïa phi shaphang ka kynthei Kanaan kaba wan sha U Jisu. Ka wan sha U Jisu namar ba ka sngew ba ka dei tang ka jingthaw kaba rit. Ka jingthaw kaba rit ka jong U Blei. Hooid, ka kam dei ka nong Israel, ka kam dei kata ka na ka niam Jiw. Kumba U Jisu u ong, nga nga wan sha ka pyrthei ban wad ne ban ïalam ïa ki khun Israel kiba la jah, ym na ka bynta kiwei ki jaitbynriew. Kane U Jisu u ong ha kane ka kynthei Kanaan. Kane kam dei ka jaitbynriew na ka jaitbynriew jong U Jisu. Ka dei pyrshah ïa ka jaitbynriew jong U Jisu. Ïa ki nong Kanaan la ñiew ba ma ki kim dei ki khun ki jong U Blei. Ïa ki la ñiew ba ki dei ki nongwei, kiba sah jngai na ka jingngeit jong ki niam Jiw, kiba sah jngai na ka jingdon jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Namar ba ki kim ngeit Blei. Ki kim ngeit Blei. Ki ngeit ïa ki jingthaw, ïa ki jingri, ïa ka jingdon ka jingem jong kane ka pyrthei. Ki mane ïa kine. Dei namar kata ka daw U Trai u ong, nga nga wan tang na ka bynta kito kiba ngeit ïa nga, tang na ka bynta kito kiba pdiang ïa nga, tang na ka bynta kito kiba shim ïa nga kum U Blei jong ki, kum U Kynrad jong ki, kum U Nongpynim jong ki. Ngi ïohi ba kane ka kynthei ka wan sha U Jisu, ka don lai tylli ki daw. Ka wan ïam ha khmat U Jisu na ka bynta kine ki lai tylli ki jingdonkam ki jong ka, ne ki jingkwah ki jingthrang, ne ki jingangnud jong ka bad jong ka ïing ka sem ka jong ka. Nyngkong eh, ngi ïohi ba kane ka kynthei ka wan sha U Jisu, ka ïam ha khmat U Jisu, ka pan ka jingisynei, ka pan kata ka jingïarap na U Jisu. Ka donkam ïa ka jingisynei jong U Jisu, dei namar kata ka daw ka wan dem ha khmat U Jisu, ka kyrpad ïa U Jisu ban ai ïa ka ïa kata ka jingisynei kaba ka donkam ha ka jingim. Ma nga ma phi, ngi long ne em kum kane ka kynthei? Ngi sngew ne em ba nga donkam ïa ka jingisynei ka jong U Blei ha ka jingim? Bun na ngi ko hynmen ko para, ngi tip shai ïa kane. Wat lada nga long u Khristan, wat lada nga la ngeit ïa U Trai, nga la bud ïa U Trai, nga la pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong nga, nga sngew ba ngam donkam ïa U Trai, nga sngew bit, nga sngew biang da lade. Haba nga shitom, nga ong ba nga ngam donkam ïa U Trai, nga lah ban ïaid lait ïa kine ki jingeh jong nga. Haba nga don ha ka jingpang, nga ong ha lade, phi ong ha lade, ngam donkam ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Nga lah ban ïaid lait na kine. Bun na ngi, bun na ngi, ngi long ki Khristan tang ha ka kyrteng. Hynrei ngi sngew ba ngim donkam ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Kane ka longkmie, kane ka kynthei Kanaan, ka hikai ïa nga ïa phi ko hynmen ko para, ba ma ngi ngi dei ban leit sha U Trai, ban ïam ha khmat U Trai, ban dem ha khmat U Trai, ban wad kane ka jingisynei ka jong u. Namar ngi tip ka jingisynei ka wan tang na U Jisu, ym dei na kiwei ki jingthaw jong kane ka pyrthei, ym dei na kiwei ki blei thaw jong kane ka pyrthei, ym dei na kiwei ki tiar kiba ngi don ha ka jingim jong ngi. Hynrei ka jingisynei ka wan tang na U Blei. Ka wan tang na U Jisu. Ka jingisynei ka jong U Blei ngi lah ban ïoh tang ha ka kyrteng jong U Jisu. Dei namar kata ka daw ma nga ma phi ngi dei ban wan mareh sha U Jisu, ban dem khrup ha khmat jong u, ban pan kane ka jingisynei kumba kane ka kynthei Kanaan ka wan ban ïam ha khmat jong u, ban ïoh jingisynei. Kaba ar pat, kaba ka don, kaba ka wan sha khmat U Jisu, ka ïam ha khmat U Jisu, ka ïohi ba U Jisu u dei u Khun jong U Blei. Kam ïohi kiwei pat ki blei. Hooid, ngi tip ba ki nong Kanaan kim ngeit ïa U Blei, ki mane ïa ki blei thaw, hynrei ma ka pat mynta ka ïehnoh ïa kito ki jingngeit barim jong ka, mynta ka wan sha khmat U Jisu, ko Khun u Dabid. Ka pynpaw kata ka jingkylla kaba mut ka jong ka, ka pynpaw kata ka jingngeit ka jong ka ha U Jisu mynta. Ka klet noh, ka ïehnoh ïa kata ka jingngeit barim jong ka, ïa kata ka jingmane blei thaw jong ka, ïa kata ka jingbymngeit ka jong ka. Mynta ka don kata ka jingngeit, kata ka jingaiti, kata ka jingkhot tang ïa U Jisu. Ka ngeit ba U Jisu u dei u Khun jong U Blei. Dei namar kata ka daw ka wan ïam ha khmat jong u. Ma nga ma phi, ngi ïohi ne em ba U Jisu u dei u Nongpynim jong ngi? Ngi ïohi ne em ba U Jisu u dei U Blei jong ngi? Ngi ïohi ne em? Lada ma nga ma phi ngi ïohi ba U Jisu u dei U Blei, khlem pep ngi wan sha khmat jong u ong, ko Jisu, ko Khun u Dabid, ko Blei jong nga, ko Kynrad jong nga, ngin jin la wan ban mareh ban duwai ha khmat jong u. Kaba lai, ngi ïohi ba kane ka kynthei Kanaan kam shym wan ha khmat U Jisu na ka bynta ïa lade. Kam shym la wan ha khmat U Jisu ban duwai, ban kyrpad, ban phiran na ka bynta ïa lade, hynrei na ka bynta kiwei. Kiwei ka mut ka dei ka khun jong ka. Ma nga ma phi, haba ngi wan ha khmat U Jisu, haba ngi wan ban duwai, ngi duwai tang na ka bynta ïa lade. Ngi long so selfish. Ngi long kiba khwan ïa lade. Ngim ïohi ba kiwei ki donkam ïa ka jingduwai jong nga. Nga klet ïa ki jingdonkam jong kiwei. Kane ka kynthei ka hikai ïa nga ïa phi. Wat lada kam dei kata ka briew kaba la don kata ka jingngeit ïa U Trai naduh ba sdang ka jingim ka jong ka. Hynrei ka hikai ïa nga ïa phi, haba ngi wan ha khmat U Trai, ngim dei ban duwai, ngim dei ban aiti tang ïa lade, hynrei ngi dei ban duwai na ka bynta jong kiwei. Kumba kane ka kynthei ka la wan sha khmat U Jisu, ym dei na ka bynta ïa lade, ym dei ba ka donkam ïa U Trai da lade, hynrei ka khun jong ka ka donkam. Dei namar kata ka daw ka wan ha khmat jong U Trai. Ka wan ha khmat jong U Jisu ban kyrpad ïa U Jisu. Ma nga ma phi ruh ko hynmen ko para, haba ngi wan ha khmat jong U Trai, ngi dei ban kynmaw ïa kane. Hooid, ngi donkam ban duwai na ka bynta lade. Ngi donkam ban aiti ïa lade ha U Trai, bad kumjuh ngim dei ban klet ba ngi dei ban aiti, ngi dei ban duwai na ka bynta kiwei, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ki paralok, na ka bynta ki baieit ki bathoiñ ki jong ngi, na ka bynta ki briew kiba shun ïa ngi ruh kumjuh. Kane ka dei kaba U Jisu u kwah u thrang, kaba u khmih lynti na ngi ki khun ki jong u. Balei kane ka kynthei ka wan shakhmat U Jisu, ba ka wan ban duwai ban phirat, ka wan ban kyrpad ïa U Jisu ban pynkoit ïa ka khun ka jong ka? Namar ba ka khun jong ka ka don ha ka jingshah teh mraw ha u mynsiem bymman ne ha u ksuid. Ka khun jong ka ka don ha ka jingpang namar ba u ksuid u la teh mraw ïa ka. U la teh mraw ïa ka. Ka wan ban duwai na ka bynta ka khun jong ka, ba ka khun jong ka kan ïoh kata ka jinglaitluid na ka jingshah teh mraw ha u mynsiem bymman. Jingshah teh ksuid. Ma nga ma phi, khamtam ma phi ki kmie ki kpa, phi wan ne em shakhmat ka duwan sha U Jisu ban kyrpad ïa U Jisu na ka bynta ki khun jong phi? Ki khun jong phi, ki khun jong ngi, ki shah teh mraw ha ki jingsniew bapher bapher jong kane ka pyrthei. Ki shah teh mraw ha ka jingkyrni ka kiad. Hato ym don ki khun jong phi ha kane ka shnong ka jong ngi, ha kane ka parish ka jong ngi, ha kane ka jylla ka jong ngi, ba ki khun ki shah teh mraw ha ka jingdih, ha ka jingdih kiad, ha ka jingkyrni ka jingdih drugs, ha ka jingkyrni ka jingdih kynja? Hato ym don ki khun jong ngi kiba kyrni ha ka jingim awria jong ka met ka jong ki? Hato ngim don ki khun ha ïing jong ngi kiba kyrni ha ki kam tuh ki kam thim? Ha ki jingsniew bapher bapher ki khun jong ngi ki im. Ki khun jong ngi ki shah teh mraw. Ki khun jong ngi kim lah ban lait da lade. Hynrei ma phi ki kmie ki kpa, phi wan ne em shakhmat U Jisu ban duwai na ka bynta jong ki? Phi wan ne em ban aiti na ka bynta kito ki khun ki jong phi? Kane ka longkmie, kane ka kynthei Kanaan ka hikai ïa phi mynta ko hynmen ko para, ba ma phi ki kmie ki kpa phi dei ban wan ha khmat U Jisu, ha khmat ka duwan, ha ka ïing khuid ïing kyntang ka jong u, ban duwai, ban aiti, ban kyrpad ïa U Trai na ka bynta ka jinglaitluid jong ki khun ki jong phi. Wat la dei ha ka jingsniew, wat la dei ha ka jingpang ka jingshitom, ba ma phi phi don kata ka deiti, phi don kata ka kamram ban duwai na ka bynta jong ki, ban ïalam ïa la ki jong ki khun ha U Jisu. Ym dei ka kamram jong phi tang ban pynbiang ïa ka bam ka dih, ïa ka kup ka sem. Hooid, ki long kiba donkam baroh kine, hynrei ba ngin pyni lynti ïa ki ba kin don kata ka jingkylla kaba mut, ba ngin duwai na ka bynta jong ki ba kin ïoh laitluid na kine ki jingshah teh mraw. Haba ka wan sha U Jisu, kane ka longkmie, kane ka kynthei Kanaan, ka ïoh mad ïa ki jingeh, ka ïoh mad ïa kita ki jingkhanglad, kita ki obstacles kaba ngi ong, ki jingkhanglad ïa ka ban ïoh pdiang ïa kine ki jingkwah ki jingthrang, ban pynurlong ïa ki jingangnud jong ka. Ka ïoh mad ïa kita ki jingeh ki jingjynjar, ka ïoh mad ïa kita ki jingkhanglad. Nyngkong na shap eh ka jingkhanglad, ngi ïohi ka jingjarjar jong U Jisu. Haba ka wan shakhmat U Jisu, ka wan ban pyrta, ka wan ban ïam, ka wan ban kyrpad, U Jisu ha kaba nyngkong u sngap jar. U sngap jar jar, u sngap jar jar. Ka jingjarjar jong U Jisu kam pynduh jingkyrmen ïa ka. Ka jingjarjar jong U Jisu, ka jingkhlem jubab jong U Jisu ïa ka, ïa kata ka jingïam ka jingkyrpad ka jong ka, kam duh jingkyrmen. Ka nang ïai bteng, ka nang ïai bteng ban pyrta, ban duwai, ban khot ïa U Jisu. Ko Khun u Dabid, to isynei ïa nga. Ko Khun u Dabid, to isynei ïa nga. Kane ka jingduwai jong ka. Wat la da ka jingjarjar, ka jingjarjar jong U Jisu kam khanglad ïa ka. Haba ma nga ma phi ngi duwai na ka bynta ki khun jong ngi, haba ngi wan ban aiti lade ha U Jisu, ïoh lehse U Jisu um jubab ïa phi ha ka sngi kaba phi pan, ha ka sngi kaba phi duwai. Ïoh lehse um ai ïa ka jingkwah ka jingthrang jong phi ha kato ka kynta. Hynrei ka jingngeit, ka jingïaineh, kata ka jingpyrta ka jong phi ïa U Jisu, ka jingaiti jong phi khlem pep U Jisu, un sa plie ka shyntur ka jong u, un sa jubab, un sa ai ka answer ïa kaei kaba phi kwah, ïa kaei kaba phi angnud. Kaba ar pat ngi ïohi ba ka jingkhanglad ïa kane ka kynthei ka dei ka ktien kaba U Jisu hi u la kren. U Jisu u la ong, nga ïa nga la phah sha ki langbrot kiba la jah jong ki khun Israel. Nga wan sha ka pyrthei na ka bynta ka jaitbynriew Israel. Namar nga dei u nong Israel, nga wan na ka bynta ka jong ki, U Jisu u ong ha kane ka kynthei. Hynrei wat kine ki ktien kiba U Jisu u kren ha ka, kam shym sangeh ban duwai, kam shym la sangeh ban pyrta ha khmat U Jisu. Kam shym sangeh ban pyrta ha khmat U Jisu. U Jisu u nang ïai bteng u ong ba kam dei hok ïa ngi ban bret ïa ki jingbam ha khmat ki ksew. Haduh katta U Jisu u kren, hynrei ma ka pat ka ong ba, nga donkam ïa me, ngam sangeh, wat la da me ong kano kano ko Trai, nga donkam ïa me, ngan wan ha khmat jong me, ngan bud ïa me, ngan ngeit ïa me, haduh ba ngan ïoh. Haduh ba ngan ïoh. Shisha ka jinghikai jong ka jingïaineh jong ka jingngeit, ka jingpyrta jong kane ka longkmie, kane ka kynthei Kanaan, ka hikai ïa ngi ban ma ngi kiba la long Khristan Katholik la kat kine ki snem ngi dei ban bud ïa kane ka jinghikai jong ka. Ngi tip bad ngi don ka nuksa hapoh ka Balang Katholik jong ngi. Hapoh ka Balang Katholik jong ngi, kawei ka riewkhuid kaba duwai na ka bynta u khun jong ka, ka Monica Bakhuid. Ngi tip ba u khun jong ka, u Augustine Bakhuid, u im ka jingim langkar, u im ka jingim ha ka pop. Kum u samkhnah, kum u samla, kum uba la rangbah, u im ha ka pop, u Augustine. U Augustine u dei u briew ba sniew, u dei u briew ba pop, u dei u briew ba im ha ka jinglangkar ka met, ka dohnud, ka jingmut, ka jingpyrkhat baroh. Hynrei ka jingduwai ba shitrhem, ka jingduwai ba ïaineh, ka jingngeit, ka jingkyrmen jong ka kmie jong u ka Monica, ka duwai na ka bynta jong u da bun bun snem, 30 snem tam, ma ka ka duwai na ka bynta u khun, na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Kam shym duwai na ka bynta kano kano, hynrei ka ïai duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong u khun jong ka, u Augustine. Ngi ïohi 30 snem tam ka duwai na ka bynta jong u. Bad hadien 30 snem tam ba ka duwai na ka bynta jong u, u khun jong ka u kylla kaba mut, u ïeh ïa kata ka jingim ba sniew jong u. Bad mynta u long u riewkhuid ba khraw hapoh ka balang jong ngi, hapoh ka balang Katholik jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi dei ban shim ka nuksa na kane ka kynthei Kanaan bad kumjuh ruh na ka Monica Bakhuid. Ma phi ki kmie ki kpa, ki khun jong phi ki im ha ki jingim basniew, ki jingim ha ka pop, ha ki jingim ha kano kano ka liang, hynrei ngim dei ban sangeh ban duwai ban aiti ïa ki khun jong ngi ha u Jisu. Ka jingïaineh jong phi ban duwai, ka jingshitrhem jong phi ban duwai, kata ka jingaiti lut jong phi ban ïa la ki jong ki khun ki kti ha u Jisu. Ne ki jingdonkam jong phi ha u Jisu, u Jisu ha kawei ka sngi khlem pep un sa ong, hooid, mynta ngan ai, ngan pynurlong ïa kaei kaba phi kwah. Namar ba phi don ka jingngeit ha nga, namar ba phi don ka jingshaniah ha nga, namar ba phi pyndem ïa lade ha khmat jong nga. Kane kaba ngi donkam ha ka jingim jong ngi. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para ha u Trai Jisu Khrist, ko hep ko barit, mynta ka sngi bad ha ki sngi ban bud, to ngin im ka jingim kaba kane ka kynthei Kanaan bad ka Monica Bakhuid ka la hikai ïa ngi. Ngi dei ban wan ha khmat u Jisu, ban dem khrup da ka jingsngewrit jong ngi, ban aiti ïa lade, ban aiti ïa ka ïing ka sem, ban aiti na ka bynta ki khun jong ngi, haduh ba u Trai un jubab ïa ki jingkylli jong ngi, haduh ba un sa pynurlong ïa kita ki jingangnud ki jong ngi. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.